Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong ba thymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Kum shi bynta ban bud dien ïa ki kam pynroi ïa kaba la ïoh na ka mang tyngka kaba la kot haduh 42 klur tam, u MLA ka 19 South Shillong, u Bah Sanbor Shullai, u la lum ïa ka jingïalang ïa ki officer na ki tnat treikam bapher bapher ha State Convention Centre. Na kane ka 42 klur tam, 7 klur tam la mang na ka bynta ka um bam um dih, katba ka 34 klur ka dei halor ka surok na ka bynta ka constituency. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïadon lang ruh ki nongïalam shnong jong ka Laban bad Lumparing, ha ka jingdon lang ki officer na ka tnat PWD, PHE, Municipal bad kumjuh ruh na ka tnat MePDCL. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Sanbor Shullai u la ong ba kine ki jingtrei mynta ki la ïaid shait shait ba la khmih lynti ba yn pyndep ha kane hi ka tlang. Phi ka, kane ka dei ka third review meeting kaba nga shait khot ïa ki department bapher bapher, khamtam ha ki constituency ki jong ngi kiba ngi ïa long in touch, ba ïadei ïa ki kam na ka bynta ka jingmyntoi ki jingdonkam jong u paidbah. Ka dei ka PWD department, PHE, ka municipal, nangta kane ka MePDCL, nang, kita hi dei kiba donkam bha, nangta bad ki department kiba ngi ïa donkam bha. Te namar ba ki don kine ki scheme, ka don kane ka Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation Scheme, kaba ngi la ïoh sanction naduh 2001, 2002. Te ngi la sdang ïa kine ki jingtrei kaba mut ka dei ka additional water supply. Kane ka kynthup ruh ïa, kane ka kynthup ruh ïa ka nalor kane ka central scheme, ka AMRUT scheme, Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation, lane ka AMRUT scheme. Ki don ruh ki state scheme kiba ngi ïoh na ka PHE, ki state scheme ba ngi ïoh lyngba jong ka Shillong Municipal Board, kaba dei ka additional water supply scheme ïa kata ka area municipal jong ngi, kata ki thaiñ Lumparing, Laban, ki constituencies, Marlaban, baroh kawei. Te kane ka scheme ka dei kaba ngi ïa shna ïa ki tank, overhead tank distribution, ki reservoir distribution ban sam sha ki paidbah. Ka nalor ka um kaba ngi la ïoh, kane ka dei ka scheme thymmai ba ki ong ka additional water supply scheme. Namar ba ka jingbun ki building man man ka por, man man ka sngi, ka jingbun briew, ka jingbun ki nongshong wai, ka jingbun jong ki building kiba heh ba heh, ki guest house kiba heh ba heh, kita kita jong ki. Te ki jingdonkam ïa ka um ka long very high ka expectation jong ki paidbah. Te kat ïa kaba ki ïoh ïa ka um ki dang donkam shuh. Te ha kine ki snem kiba la dep ngi la ïa wanrah noh ïa kane ka long term plan. Te ngi la ïa trei lang bad ka PHE bad municipal, da kaba ngi ïa shong lang bad ha kaba khatduh ngi la ïa phah ïa kane ka scheme. Te ngi la ïoh ïa kane ka total jong ka ka long 7 klur 74 lak 15 hajar. Te kine ka dei ka scheme kaba nangta napoh source wah jala noh bad ka source ka tyllong um wah jala noh na shatai shapoh thaiñ Meliat Shalong Sutun, sha Kamon, na shatai sha kjat Trai Lum Shillong. Nangta nang na shajan na shatu baroh ka don sa ka um Sohphenam source lane ka tyllong um Sohphenam. Te mut ka mun, kane ka scheme ngin tap lane ngin tap nangne, ngin shim ïa kane kine ki tyllong. Te kine ki pipe, ïa kane ka ongoing scheme ne ki scheme kiba dang pyntrei, ba shna ïa ki top um kylleng kylleng shaduh ki thaiñ Laban baroh kawei, ka Lumparing, ka Lower Lumparing, kita ki thaiñ Saint John, Marlaban la dep shna ki top um, ki pipe la dep tep shapoh khyndew, kaba sah, ki dang don ki jaka jaka kiba sah, te kaba dang sah mynta ki dei ki sub main lane ki distribution line. Te ka dang don ruh sa kawei ka, kaba dei kane ka scheme, kaba dei kane ka Lower Lumparing baroh kawei, ba ngin shim ïa ka um na wah Risa, ka don ka jingeh mynta kumba shisnem shiteng namar ba kam shah ka forest ba ngin shna ïa ka top, ïa ka reservoir ne ka top kaba ngin shna nangtei ba ngin shim ïa ka um ban sam ïa ka Lower Lumparing bad kine ki thaiñ Lum Dorbar, Lum Sohpoh. Te ngi la ïakhun ïa kane, la tip ka forest ka kam eh, ki bun ki formalities, hap ïoh approval napoh Delhi. Te ha kaba khatduh, ha kine ki bnai ba la dep, la dep ïoh, ngi la ïa communicate, ngi la ïoh ïa ka approval. Te la dep siew ruh kumba 3 lak tyngka ïa ka PHED department ka la dep siew ïa ka premium shapoh ka forest department. Te na ka liang jong ka forest department ka la ai ka acknowledgement letter, bad kaba sah mynta ka long ba ha kine ki sngi ngan ïakren bad DFO ma Saharul, na bynta ban ïarap ïa ka PHE, na bynta ban ïarap ïa ki paidbah, bad u la process, bad la phah sha head office ban ai ka NOC. Te mynsiem jong ngi, sa by next week tang ïoh NOC, mut ka la dei ka season, ba dang dei ka season mynta ban trei. Hooid, ha kito ki bnai ba la dep ba dang jur slap ym long hi ban trei, mynta ba ka la tyrkhong, ki la long ban trei ban shna ka top um. Tang dep shna ka top um, te mut ki la lah ban, namar ki pipe bad ki top um kylleng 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 kine ki dong la dep shna. Tang ban dep shna ïa ka reservoir, te ka mut la lum ïa ka um nangto la lah ban pyllait ïa ka um. Te ka mut kane kan long ka additional water supply. Te mut ngi ïakren ïa kane mynta, bad mynta ki dang leh, ki dang ïadaiñ shadaiñ, ki dang ïatrei. Te ka jingkhot ïa kane ka meeting ka long ban tip kaei ka progress, ka la long ïaid kumno ka kam, bad lano ngi lah ban pyndep. Bad kumta ter ter, bad ha ka jingïakren ka long ka bha, kane ka review meeting ka bha shibun ka long ba pynkynmaw, ba kin, te na ka liang ka jong nga ruh, nga la request ïa ka PHE, ka municipal, da kaba ïatrei lang bad ki dorbar shnong, ba kin pynkloi, hangne ka bnai tang ba kin pyndep noh, na ka liang forest ruh, by next week kin ai noh ka NOC, ki contractor la dei ban shna noh. Te ka mut khnang ba ki nongshong shnong jong ngi hangtei, khamtam ha sor phi la tip sha ngi shatei kiba bun ba ki guest house, kiba bun ki building kiba heh, ba heh, kiba ai wai. Ka jingdonkam ïa ka um ki donkam sufficient. Te wat lada kam don ka jingkyrduh um haduh mynta ha ngi constituency jong nga, kam don jingkyrduh um, hynrei kan long ka blessing ka jingkyrkhu ba kin ïoh shuh shuh pat ïa kata ka um. Te ka jingïakren bad ka PHE municipal ki ïa ka ïaid, nga ruh nga ïaid ban peit, ki rangbah shnong ki ai report ba ka jingtrei ka ïaid shai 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 shai, kine ki paip ki ban sam um pat ki la ïaid. Baroh khoit bad ban pyndep noh ha ka por ba biang. Te kaba dei ka PWD pat, PWD ka mut kine ki lait noh ki skim kiba la dep, kine ki skim kiba dang ïaid, kiba ki dang pyntrei ïa kine ki surok sha Lumparing, sha Laban, sha Lower Lumparing, sha Kynjisri, sha Ralabong, kane baroh khoit kaba ngi nang ïoh sanction ka long 34 klur baroh. Kine kiba la ïaid ki jingtrei. Te ngi khot ïa ka review meeting ba kin pynkloi ki contractor ruh, ba kin pynkloi ban pynstet noh ïa ki jingtrei, ba kin pyntrei ba kumno kumno shuwa ban slap dei ban pyndep noh ka por ba biang. Te ka bor sngewtynnat ba ngi la ïatrei shitom bad nga sngewbha bad nga la ai khublei lut ruh ïa ka sorkar, ïa ka government, hapoh ka jingïalam jong u Chief Minister Conrad Sangma, bad u Bah Prestone Tynsong, uba long PWD Minister, kiba la ai ïa ka jingkyrshan, kiba sngap ïa ka jingud ka jong nga na bynta ki nongshong shnong jong ka 19 South Shillong Constituency. Bad ki la ïarap shibun eh ha kaba ngi la ïoh ïa kine ki skim ban pyntreikam, kine ki skim kiba donkam eh. Bad kawei na ki skim kiba donkam eh hangne ka long ha kata ha kynjat football, kaba ka don ka madan ka community hall, ka dei kaba, kane ka community hall ka dei kaba ki ju pyndonkam ban da ka election department ha ka por ba ka don ka jingpynrung kyrteng, nangta ïa ki nongthep vote, ha ba don ka hearing, ha ka por ba thep vote, ka la long kumba 200 meter na surok. Na surok PWD, lada ki wanrah ïa ki EVM, ki tiar, ki tar jong ki, ne kata ki hap ban kit pat da u briew haduh 200 meter tam. Te mut kane ka surok mynta ngi dang la ïoh, ka la leit kan poi beit haduh madan, ki la lah ban buh ïa ka liang tu, sa shu thep ki tiar. Ki government programs kiba bun bha, kiba shu long hangtu. Te ki la suk, te ka mut ki paidbah ruh ki la suk. Te kane ka dei kaba ki la slem bha, ki la ïa, la bun bun snem ki la ïa kwah ki nongshong shnong, tang ba ka shu long ka jingeh ba long ki don ki trai jaka kiba ha kine ki snem kim, kumba ar ïing eh kim treh ban ai, kim pat sngewthuh bha, kim pat treh ban sign ïa ka gift deed. Te ha kine ki bnai ba la dep, te ngi la ïa, na ka liang ka dorbar shnong, dorbar shnong kynjat Bor Riat Laban, na ka liang rangbah shnong bad ki rangbah dong ki la leit ban pynshai pynsngewthuh, bad na ka liang jong nga ruh nga ïoh hi ban ïakynduh ban pynshai sngewthuh ba katkum generation mynta phi la donkam ba i kali in rung ha ïing, phi la donkam ban ïarap ïa ka society ruh da kaba phi ïa ai. Mo, hadien ba ngi la khlad ïa ka pyrthei, Ngim nym ïoh ban rah i khyndiat i khyndew. Te da kaba phi ai kumne khyndiat mut ki generation na generation kin kyrkhu, U Blei ruh un kyrkhu ïa phi. Ki dien kiba hadien habud jong ngi ruh kin kyrkhu. Te ynda la ïakren kumta ki la ïasain ha kine. Ha ki mynta kumba shi bnai ki la dep sain. Bad ïa kane ruh ngi la ïakren bad ka PWD kan sa buh ïa ka kum ka top priority. Mynta ka jingsuk jong kane ïa kane kawei kaba eh bha ka, kaba ki donkam bha. Te ka jingïakren ka long kaba seisoh bad ka meeting kaba long mynne ngi la long kum shi ïing bad ki department bapher bapher. Bad ki la ai ka assurance bad kum kaba long ruh nalor ba ki la ka jingtrei ka dang ïaid dang shi dang dang shi dang la ka dei ka jong ka municipal na ka PHE na ka PWD ki ïaid dang shi dang, nga la kyrpad ïa ki bad ki ruh ki la dang, ki la ai ka assurance ba kin shim khia ba kin leit sha field ban kyrpad ïa ki contractor ban kham pynbun ïa ki briew ba kin pynstet ïa ka kam ba kumno kumno ha ka bnai tlang ba baroh kine ki scheme kin dep noh na bynta ka jingmyntoi jong paidbah.